Hadian kajing mi kubor halor kajing ja no jong ki lai ngot bakan thop ya ka kami bat Arngut ki khna ren nadu ka khandai trik unai lar arja arpusau haka nok phai si jong ka khatwai trik unai lar arja arpusau pan ki bahieng jong kane ka Longkmie ki lalej wat hi bat lap ya ka ringkat bat ki Arngut ki khun na ka wei ki jaka ka badan han Nongstoiñ hi kata khatsan kilometer na Nongstoiñ proper. Laban pen ke mau bakate ke Longkmie ke balaja kade ke belatip kerteng kum ke kong shai daris el nong light life sans nam karta bat kade ke kemi jong ishan el nong light badang light nam duna bat pidawan kemen el nong light badang sans nam duna ki basyong basa hapok ke Nongstoiñ hajan office DTO. Bat nakaliang jong ki bahyeng hasam ki pan map yogi kong thai violin bat ba JG renyao ba penmi eka kerteng jong ki na ka jingyo jingtip ke babakla bayo i khatdo hagadukan jong ki. Henry menta kat kum ka jingtip babanya layathu balayo i khatdo yakini shikme shikhon kadai hakapor baki ya hasurak ban lech sharam rai. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya